Yoro itrang ay kublay snam tamay pi baro hakani kasi. Panangit scam how new snam penyomat ki jinker ko jem ka jong pi. Baraka eke ba pi pile penyomat ya ka jinker ko na ka lai pau henry po but she's pasha. But hakani kasi nga kwa aban pule na ka khtin ka jong blay ka ba pi pila aban sham na ka gospel ka jong Lucas. Kat prad kat balai puek angkum niya. Onda kumta habaula shim kerpang kita ki kat arngod ula ong haki. Hakmi ngialet kiyosh Jerusalem, but on pendep how kon ubreo ki aka baro ki bala tho dakinon yut lupa. Yan pa haktian ke jong blay hakpor bu Jesu khat yakini ki senran ki ban bodyo kini ka arnot ki senran ban bodyo Jesu uklam khat kerpang yaki. Henry ban pendep yaka jingat hu lupa ling ba Christ Jesu ka bla tho ka Bible ling ba kinon yut lupa. Ula ajet kerpang yikini yisenran. Ban ngako aban penyesrim yakani ka jing kerpang ka jong kini kisenran bu Jesu jet. Hauni usnam thamai ubangin jam hakini kasngi. Umbenai u arhajar arpusau. Ai hauni usnam arhajar arpusau ngin pen kerpang nyelade. Ba utrai un yo ban pen yat kita ki jingkular haga jem ke jong iling ba Christ Jesu ai bengin pen kerpang ya la dia bu try on yo ban trailing ba jong ibu try on yo ban ki haki breuling ba jong in pen kerpang ya la dia kita ki jingkular ki jong balat ho aktin ke jong blai kin ya ling ba jong kin trei hangi but ngin shim luksa ha usnam arhajar arpho bat arhajar arphway bangi ya ling ba ka COVID-19 ka jingpang COVID-19 ka sarkar kala ay hukum ngi ba ngi haban penkerpang ya la dia hakiyeng ki jongi haban penkerpang ya la dia bingin sat yikhti bingin nom jantan ba kibre bingin dan kata ka social distancing kumtahi nga kabakin jaman siem rungi di banang kumno ban penkerpang ya la dia bangin jingai ni kita ki aka ki basnio na markaktin ka jong ublay kalong kum ka sarkar ka ba ay hukum ngi bingin di ban penjingai yala dia ni kita ki iki basnio ni kita ki iki jong ka perthe ngin dan kata ka social distancing ko bangi ong but kum ha ka por COVID-19 bingi haban that iki ki por bingi le ki iki ka por bingi ta iki kum ta ka bakin jam sim ka jongi rungi dan kam no ban that iki ki jongi ni ki iki barrem ni ki iki basnio ki jongi na ki iki batte ki ba khomingi how news nam ubala adap but how news nam bathamai pat ngin em kum ki bre ki bla thamai na mar ngi long ki bre ki bla pen thamai ngi long ki bre ki bathamai how Christ Jesu but kum haktin ka jong blay ru kong ba ngi dan ka perthai hen ringim long jong ka perthai kadang haban pen kerpang bahaya la dia kum ba ong Yones ka gospel Yones khatsan de khat bakat pra kong kani lada ka perthai ka shonya phi tab kala shonya nga men shwaya phi lada phi la long na ka jong ka perthai kata ka perthai kan da ye yala ka jong henrei na ba phimlong na ka jong ka perthai henrei nga ngala ajet ya phi na ka jong ka perthai na mar kata ken kata ka perthai ka shonya phi hakini ka dokhat ko ong bangingim long jong ka perthai hendengi dan ka perthai namar dangi long shisha jong ka perthai kan iet jingi henrei ka shon yangi namar ngingim long jong ka perthai kumba ki brio jong ni ka perthai ki shon yu Jesu namar u tebo u dan hakini ka perthai ban pen em yangi namar u umlong jong ni ka perthai ni ulong jong ka beneng kumta ngingi dia man penkerpang ya ladi namar ngingi tebakani ka jaka namar kani ka perthai shisha ngingim long jong ka perthai ringi long jong ka beneng ka yeng shong ne ka jongi kam de hani perthai de ka de ha beneng ngingi long tang kinong ya lenti ni kita kinong shong basa hakani ka perthai hani ka yeng shong ne ka jongi kam de hang ni ha perthai ka de ha beneng namar kata ai ngen penkerpang bhayali huni usnam benginom ya khle bat ka perthai bat habangi long ki khon ki jong play ai nginom khle pat kani ka perthai hake eke ka bangi ngile nakade ha ka jing ma jing perkhat ka jongi ka kam ka bangi ngi trai ka yat ki yang ka jongi hake eke ka bangi ngile ai ka met ka jongi kale ka jing ma jing perkhat ka jongi kale ka khtian ka jongi kale ai babaro kan de bet ban khrau kerteng ka jong Jesu ako aban dwai nam ta jong phi baro ba uni usnam shisha unlang usnam u blacker khu ya phi baro inya dwai
try Jisu ai ngu try me nam da kani ka po try ka bangang yo hakani ka jaka try ban rung lingba ka mobile ki jong ki khon ki jame try ban rung lingba kini ki screen ki jong ki bangang yo ban pen ngoi ki try ka khien ka jame ba try nga dwai ka jingur khu try ka jame ha ka jem ka jong ki I try ka eke ka baki ki le honi usnam kan long ka bala arroy na kalai phone re pho bat shis pa sha I try ka jing bhabre ka jam ya Jisu kan pau ka dor mat ka jong ki ka pot biki breu ki yo I try ki kanam issue ki jing le ki basneu ki jong ki barem ki jong ki Henry ki yo I u Jisu ha po jong ki ya ka jing ping shan ka burom ka jam e try ha po jong ki bakan ping shan ban pin kraw ya ka burom ka jam ya ling ba jong ki but try Jisu Maduai ka jingkar ku hu Chris Jisu kan long bat ki serta ka jem ka jong ki men tap ki try da ka snam bo kodor ka jong mi men phali kan ki jong mi try benya dai ki ban sumari ki kelenti ki jong ki baro haksteng Jisu mi duai ban ni aingo ban ni pan brik ni baro amen but amen Sa stien pat nga kwa banai ku blai snam thamai pi baro ai uni snam unlang u snam u blak ku bat u blas le ka jem ka jong pi Ai bah kapod biki bruk yo pi kin yo isha kata ka jing pen kerpang ke jong pi hu Jisu. Nam ta ka burong ke jong blai amen.